Ngai kublei fi baro daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jisu but hagani ga sin ga bamantaro ai ga ktien ga jong oblei kan kerkhui fi hagani ga tayo ga badang shidap nga krane ga to ga jingkran ga bang ai kerteng hatula shan sharp ya fi but hagani ga sin ga don ga wepat ga jingkran ga bangan kran nrei ka bang don hakadon o jonga ka dei kumno ban penlong yafi kini ki jingkran ki bang kran le se lai sautli ki bangan kran kumno ban penlong yafi ban pin pe yalade pin wat yalade haga jinge dei ka ba shisha jong fi bar utrai kata ha dei ka ba ngaduai ban ngada ang not namar ngangai bahagi ni gisi ka dei ngi bangin pe bhai yalade ka jinge dei jingi bar utrai ka jinge dei ka bishimat jingi baru nong pen em Tito aklam dapan Salm namar ngam ko aban kran gi jingkran gi bajrong he gi jingkran gi bukum kine kran gi jingkran gi babyang khna ba finla aban pe he go got pat kan ga jingkar khui fi ti hagane go por na ai kerteng ye ga jinghi ka jonga ka jingkran jahane go por ka kitab jong ga jingim ngine kran hagane go por ya ga kitab jong ga jingim let's sing ala banong kum ne ngine kran ya ka register jong ga benang Gini keren ya ka kot ho kerteng jong ka beneng. Gini keren ya ka ta ka baga ktien jong oblei ka da keren shaikdar. Ba tangki badan kerteng haka. Tangki badan kerteng haka kitab jong ka jingim. Kin yo la yem. Kin yo e ka jingim bam jikot. Tito oblei ni kerkui fini porting in lali syakma. Tangan sedang da ka baong kumne. Ka baningkong. Ya ka kitab jong ka jingim pila baga babel ka keren ba. Nadu ka testament ka barem, hadu ka testament ka batamay. O Moses, tingin lang yung Moses uang gumne, hagalan nga ba life way jang ka kitab, life war jang ka kitab Exodus, kadukot ka ba life way ba life war, hagatu ka por ba o Moses, uhiyar na ulom Horeb na ulom Sinai, wan rabat ki artli ki maulang kaniap jang ka hukum hagakti jangu, ba usyampan ban baki Israel kilayamani el tu ublay tao, ubaki tao, dagaksiar, ukon masiksiar. Ban panlangkot, bangin yu tangka pang na mangyakaran. Ada o Moses ulawan ang to ki Israel kila snow kendo mo kila nga jingkta ada o Moses ukran but o Moses uhaban duay na marjan ki anda o Moses uduay kini gid khat Bible bangaladap ang ki thokum ne ka Bible gamne sigap ha kumta o Moses ulali fa show tribe ulong aw new pa lang ulali ka pop ka bakraw but kila tao blade ka ksiar haki henry mental ada men map ya ka pop jengki tilada da kumwe to pendam no yang nga kerpat eme na kata ka kitab jong me ya ka ba melatho hangni filap ba Moses kum unong yalam uba shisha uba don ya ka donot yang yalam bashisha tuai khma jong blay ang atrai lada mem map yaki ang ya ka kerteng jangar wenno nagi kitab ka ba melatho kerteng ka ba mot ka kitab jong ka jingim hangni filap ya ka kitab jong ka jingim mo Moses ukran nang tapa de Salm ka ba nru fu kendai ka dekat ka ba arfu fra u Deut ukran ya kata u Deut ukran ya ka kitab jong ka jingim ka Salm ka ba nru fu kendai ngat ang saisen ka dekat ka ba arfu fra ka tien jong oblei ka ong kumnis ngap ha ka ega ba ka tien jong oblei ka ong Deut u wong kumni to ai ban pendam no yakin ka kitab ka jingim bat ban Om tho yaki lambat ki bahak. O Deut urwai ni ka Salm kum ka jingduai ba u duai namar kita ki ba shoni ukhlam da namar la be thong ni ka jingim jingla shoni ukhlam da. Kan mau Deut u em ka testament ka thma ka barem u em ka ya jang hukum nga bobanong. Namar da u duai ni ka jingduai ong ai ban pendam no iki na ka kitab jang ka jingim. Hanir u Deut ukran ni ka kitab jang ka jingim. Nang tade fi po shi ka testament ga batma ro utrai jingi u Jesus Christ ukran hagalana ga ba shipau janga gospel ga jang Lucas fi hagalana ga ba shipau janga gospel jang Lucas ka khat ka ba arpo fi kan mauni em ya ga to ga por ka ba utrai jingi u phai tu ki nyau phongot bakin le ban yalap u pha nyau phongot bakin le ban yalap ada gitu ki nyau phongot kilawan phai na ga ba yalap
kiladap de ke jingkemen ga bakrau ki ong yo try ko try wat ki soit la pendam hangi haga kerteng jongme anda kilawan ra kata report ka baki wan ban yalap ka tien jong oblay kom ni skap ha henry utrai wangum no henry wat kemen hagane bayaki men sim la pendam po jongpi henry to kemen na mar barat ho egi kerteng jongpi abneng utrai ni ukraine ka kitab jang ka jingim munir ngano si utrai ni ukraine ka kitab jang ka jingim wang ya ka kerteng jong filat ho abneng wapsal paul haglan nga basaw jongka shiti jong ushigi Filipiru Ukraine gane tungine pule Filipi kalananga ba sao pe bahagak tien jong pleka ka omne de khat balai hoit ngakarpat ya me ko para ba kitlen kor lambas ngor to men yarap igini ki kenteng na bakile tray lambat nga haga gospel nangta bat uklemen ru bat ki para be tray lambat nga ki baki kerteng jongki ki baki kerteng jongki ki don haga kitab jong ka jingim Paul Ukraine kata ongko wang kuno kini ki be tray lambat nga haga gospel ki baki kerteng jongki kentai bat shinrang ki be rap yo Paul ki be tray haga gospel ong ki baki kerteng jongki ki don haga kitab jong ka jingim para lo kini ki lai south ligi dikhat ki yathu ingi kumno bala tho karta nga ka kitab jong jingim ya ki breo ki ba shakriblay hallelujah fitep kumno ka bible kong hagalana nga ba shipo galana nga ba khatar nga mod ban ong jong ka jong ki hebrew galana nga ba khatar jong ki hebrew ka dikhat ka ba arfu lai ka tien jong oblay ka krani gini gigintien ka crunch pang ka balang snap ha gane lege dewa don kam ha da snap ha ka crunch pang ka balang ka crunch pang jong ki breo ki bala mat ega jing penem ki breo ki bala ai jele ga jong jing im show Jesus Christ ki breo ki bala mat ega jing khabat da omen simba kho jong ble ki bana ka balang ga met ka jong Christ ka bible kong gamne khat ar long jong ki hebrew arfu lai tangan puli henry philawan ha ulom sayon haga nong ba oblay ba em haga Jerusalem ba kinjabnang haga ba bon ki pai ba angel ki bamla nyo nangta haga jeseng ba haga balang jongki bala khanin kong ka balang jongki bala khanin kong ya ka balang ya ka met ka jong Chris long ka balang jongki bala khanin kong nangta ya ki bala tho kerteng habnang tien jong oblay kong ya ka bala tho kerteng habnang kan mau kini ki sau sant ligi dekat bible ke bangapan ifi ki atho yang iba ka don ka kitab jong ka jingim ka don ka register jong ka benang ka don ka kotho kerteng jong ka benang ba kita ki badana ka kerteng jong ki haga kin yo ya ka jingim pam jikot para long ka fini puar haga jing shisha ka bamot da ka bang puli ni hebrew fisong tho om tang ki ba script lai na ka ta testament ka berem ki ba script lai hadu ka ka ya jingim ta ki ba na ka balang ka kemet ka jong Chris gida na ka kitab jong ka jingim ka kerteng ka kitab jong ka jingim nga ka ba ni fini puar da snap ha ba nga ngidon ngamot ba dong lada nga la priang shisha ya Jesus ka dot no jong nga la klab mo la khapat nga bala da mafiru Fidege bala pediang ya Jesus Christ la kapat efi pimde stia ge bashulong niam komong de gten kasi jing hindre ge bada shakri blai shisha eso to ini ya shakma ska baga iba ngadon banong shisho ka bangadon banong manta anda mangila snow thu ene ge kitab jeng ge jingim ka bangadon banong manta de menno la tho kerteng ge kitab jeng ge jingim ngana sisi menola tho kerteng menola penrong kerteng ka kitab jeng jing kamot yau no breu ya kano breu hakan no ko por la penrong kerteng ka kitab jeng jing para lok nga ka bani fini ko por kanega de baton kam hado kata ka kitab jeng kam ki apostle galang ga ar ga khat ga sau huwei ngada puli kene kan ai ke jing shai ka don ka ege yo ko dor hangni kanega dega jinja ar safwe ki kam ki apostle kanega dega si Pentecost kadega jinge singala ngano kumne kadega jinge singala pat ba ka public meeting ka jinge sing pat ba ka public preaching ka jinge sing yala pat ba ka ba nin kong tam jong ka balang Krista kabau apostle Petrus yang daga jing shlur hadin bala pentap bala pense yaki sinran yaki to barok ibadana kamra ga bahanan shispa ar phawat yang daga jing shlur yalap
Kini dekat Bible kam no ar sa huai. Nambar kata ya kita ki bala pliang ya ketian jeng ulapan baptis kum ta lapan ya so syaka haga tagasngi syaka balang kum balai hajar ki mensiam. Ka Bible kam lapan ya so haga tagasni lai hajar ki mensiam syaka balang. Aku apa nai fini ka por kendiat ki gentian ba fin perkhat. Pat bangan ai fini por ngan ong ni gitian ki bas ki badon kam fin perkhat. Ki apostol haga nega por ki yalap deka jing shirhem bat deka jing shlor ka donwo jingi ka lang bet tang kumno ba kiru ken kalabamot bat kinyo ai ka jingim go babam juket ken pai nega pop ka donwo jingi ka jing sangus kun jingi ka seal ka jing shirhem jingi ka dei bet ya kata ka nega dega badon kam bang yirung inyo aga ya ka gi ni singi kim yalap satya namar ka nuru ka no ka jingbot wat ka jingmut baka ka balang bangin ya buon bangin ya roy bangin ya dan shibol wat kata kam na ga jingmut jiki ka jingmut jong ka balang ka dei ka baki klampat sauto ngan ong be ga kti masai wat ya ka ktien balang ro ki klampat asauto ei ru em ha ka ne ga por hen be ka ne ga khot Bible kong ngan ong sise ka jingmut ka ktien balang ni wat kata ka ya trai balang kempat sauto ki apostol da ga por Ndai ay bangadon bang finipuar kani dekat Bible kong lapan ya so asya ka balang lai jar ki mensiam. Mana ba pen ya so? Ki apostol ki klamra asatya ukhulam ber ka sadah tu si mani shim kerteng ya baro ki balawan IT ki bala klabamot. Am ki klam le kumta. Rei ka tien jong ble kong lapan ya so. Habaga Bible kong lapan ya so. Kababot kata diga kam ka bagan jaman sim ka bajaha ka pertai ka bagan jaman sim ka jing penrung kerteng ka diga bajaha ka pertai ka bagan jaman sim haki wei ki ktien ngan ongkum ni ka khlemat ka ba fi pdiang yo Jesus Christ ka do no changa a do no jong fi ka khlemat ka bala khapat ye fi ka ba fila yo ma bala ya sai diga snam jong Jesus Christ ka ta ga diga khlemat bala tho kerteng ye fi bala tho kerteng ye nga haga kitab ka jingim Namar kata daw ngat ong sisian kaba don kam yang nga bari figure gani pengan ong khandiat kiktian pi ang ne haganiga jingya lenti ngamop na haganiga prothai jingi ngat ong kumta don ki balang ki bashim kerteng yala ki jong ki bangai ki badon register don ki balang ki bam le kumta ngakwa bani finiga por lada fidona ka balang ka bagi shim kerteng ru quite compare kata gadika administration kata riga ru company balang ji kamdon jing bakla kamdon e ke ba fair hangta ada fidon kerta ga register balang ru quite compare ge jingsha ka ba khrau ka dei fidon kerteng ne am ha ka kitab ka jingim tan pergi balang ki bom tho kerteng ge jingsha ka ba khrau dei la da tho nem tho kerteng isin nei lai ge jingsha ba khrau dei la dam tho kerteng ne quite compare jingsha ga lai tho kerteng ne am ha ka kitab ka jingim namar ka ba tho kerteng ka kitab ka jingim ka ja ha ka perthai ka ba kun jam sim ka ba ki angel jong oblei nganget ki tho ya ka kerteng jong ubangai bat ka bangai ha ka klemat ba wang chi singap dem ka dono changa kata re klemat bala tho kerteng para long ka fini por sagap ba dengan pulih lagi ka kitab ki jingpen pau lang balai ga ka san haga por ba utrai jingi ukran haga jingpen pau yo ne se ga ba shaga balang sardes wani gintian lai long ga ka san ki kitab jingpen pau utau ba job ya utaan pen kop kumta ha ki jankop bali ban nganam pendam dalai lai ga kerteng jungu naga kitab ka jingim ban ngan plaganya ka kerteng junga khmad ukpa janga ba rakhmat ki angel jungu Trayong an play ga kerteng jeng hakmat ukpa jenga ba hakmat ki angel jeng haka jing perkat beret jenga nga perkat kumne bau Jesus Christ upla la ne uya thu e ga kerteng jong kita ki bala aiti ha ukpa bar ukpa nga u aidak la ne ukong ukhle ya ki angel ki ba thu e ga kerteng namar ta dala thu e ga kerteng haka kitab jeng ga jingim kum kini ki jo ki ktien fin lap bau Jesus Christ ukran ge gospel ngan ai fi ge dekat Bible hagala nga ba shipau jong Matthias ka dekat ba life war hang tu Jesus Christ ang utaw ba fly nga khmat ki breu ngan fly o khmat ukpa jonga nang ta ku Lucas kalnang ba khat ar ka dekat ka ba pra hang tu trayong utabo fly nga khmat ki breu ngat fly o khmat ki angel jong pa jonga la ne khmat ki angel jong blai kamo da fishim lang yini ki lightly ki dekat
Mo kata ga jingpen pau lai san kani Matias si pau lai puar Lukas kat apra Philip bakiwan hakju bau try uplai ga kerteng jong kita ki bala syukriu jong kita ki bala IT ga jingim cheu bala tho kerteng hage kitab jong ga jingim. Hallelujah. Hallelujah. Plain kur khuifi paralok o plain kur khuifi to ngania shushu sa khandia to kabang adon bon ong ifi menta khandiat kadai kabang ngan pani lightly ki ai badon ga kitab jingpen pau to ngan le shata khandiat ngan sa wan sha kabanta kot kabang adon bon ong ai ni haka kitab jingpen pau ni fi lightly ki ai Fitip kaktian jong oblay kang haga kitab jingpan pau kang nang ba khatlai ga dekat wa pra kani kadai gaban sajaha ka por jong ukrislam ler khalai le nang dekat wa pra kaktian jong oblay kom no sngap ha ti kitab ro ke shong halor ga khandau kin ya mani dem yo u kibaki kerteng jong ki am shimla tho aga kitab ga jingim jong uta u khon lang rat kababu ka haga por jong ga jingsichar ukrislam ler Kibrokin mani dem yo u kin shime ga shop ka jong u ka jong ka system ka jong u jong ka jingsin charge jong ka ketika mon ma ga shalang mat bar ka babul kong kinum yo banta ka hima jong oblay namar klam tho kerteng shu eki ha ka kitab jong ga jingem baro ki bopte ga shop jong kristal mer mla ban tho kerteng shu ga kitab jong ga jingem kat kum ga ni ga khot bible parlot amar ta ka daw ka bangadon ban ang fi por ha ga ni ga por de tingin shakri utra de ga do no jingem anta Fitip anda kan gaya jeng kan kutno anda gaya ka bapura jeng muslim buko jom kan sadai ban kutno kan ja ka jingwan ka jong Jesus Christ ka jingrong no ada fi shakri tra de ka dono jeng fi baro dengan shakri tra de ka dono jeng baro hadu ka ta ka snib hadu ka ta ka por hadu ka ta ka klema jeng ka jingwan rong no jeng tra ngilale ngim don shu aparthai rega bas nosi kadai balada ki kristan ki bale kai ki brio ki bashakri bale ki bale kai menta yo abha ki shaino aga sinyo go jingrong no ki daban rong shakatai ka ya jong ukrislam ler hot ka bible la kalana ga arfo kitab jin pau ka yetho ba kitab ki bashak khai khli ki bashak panyap ha ka por jing jin cha jong ukrislam ler kin say mi pat kin sin sha ba ukresia jarsne ma ga jingso rega bangadon ban ang finiga por kat noti Kibala ban yang ya kata ka por wadah ka ni ka por ka basukan ni bang yo kala ban shakri blay oh ngita ye kendo ye ba kumno rung ila kum yo ut ngila kum le sting shakri blay paralok kadai ga ba e ban sha namar jong try ka hadu man sha khai khli msola mudur msola perkhat marta ka daw nga ko apa ni finipor wala ka babel kay thu shay bakin sadon ki brigwan poy shiru taw put ban ya marta namar tran ray ngayang hang ni ban kentui fi tong in shakri utra de ga do no chingi boro menta ha ka ni ga ya jing ai kat ba ga dang ton mar ka babel kong kat ki bala pdia ga shap jungu anom la ban tho sho ga kitab jing ga chingem ka ba ar ha ga jing bishar ka ba khaddo ga jing bishar akher ka sni ka kitab jingpen pau ka lanang ka ba arpho ka dukhat ka ba khatsan ka jing bishar ka ba khattu yawai ka tin jong oblay kom no ti jari obam shimna shamala tho ka ti hagata ka kitab jing ga jingem labrat yo shakata ka pung ka ding kan mau parlo ka jing bishar ka ba akher ka si jong oblay habam shem jing tho bam shemala tho ka kitab jing ga jingem labrat bet shaga pung ka ding oh nga ka ba ni finiga por ang finada mende tangki ba don ni ka kerteng ha kitab jang jingem ken let shaga jingem ka ba pam jikor ka bas ngot na e ga de gani ha ka af wel nong jang kitab jingpen pau fi police phang ka tu ka nong ba mo kan nong ba ka Jerusalem ka ba thmai ka bon hiar na banan kabaki kabala snada ka siar ka banalla kabaki kanro jang ka ki mau ko dor kabaki wala seus pa jang utrai ki shakriblay ngin yo ban rong hagta hallelujah rai fitep kaniga ka ongkum no ka kitab jing pas panganingan nang ba kala nang ba arfoid khat ba arfo nyaw ko ongkum ne kitab jing pun pau badalay kinom yo lay sut shaka ka ai ru ka bam khuai lani utaw bole ega jing ijli bar ka jing lam le rei tang kita kenya ki bala tho hagata ka kitab jang ga jing em jang utaw khon lang brat mano ban le rum shakata ka nong ba ka bada ka ksiar ban la baki mau ko dor tien jang oblay kang tang kita ki badon ka kertang ha ka kitab jang ga jing em
blain gur khui fin ka por paralok ngadan ba ang sisen tengin shakri utra de ka don on chingi baro nganwan shagoi ka bakhat do menta nganwan shagoi ka bakhat do filasung thu filayokyam panine ka tin jong blay ka kitab jong jingim don ka kitab jong jingim ba tho karte nga pana ngilay yokyam malumala kala yo jing shai nga mo nang yefi minno tho karte nang tapade haga kitab jong pa ka yathu ti lightly nga shupani yefi tang ti lightly ba ken mau ki balet shakaya jong crystal ler ki ba pdiang ka shap jong kinam la ban rong karte nga kitab jong jingim dalai le ruya nga ka ban fin por ki bam dan karte nga ka kitab jong jingim labrach pung kading se Jerusalem bat mai don bala ban le irong tang ki badan ka karte nga kitab jong jingim ong ka tien jong blai to ka ba khat do ya wai hang ne ka dei hatu dangla ban pendam ya ka karte nga ka kitab jong jingim hatu dangla mo ban pendam ya ka karte nga ka kitab jong jingim paralok nga ka ban fin ga por ngan puli ka lana ka ba nyau jong ka gospel ka jong Matthias ka khat arfu way arfu lai kadai ka weni ki jing tho ki ba finda prakhat ki dai ki ba e hadu kata kadai ki ba mogani ka ba sngo shir khai hadu kata yakini ki yak e ka bangan ka ba tho agni ka nyau lonong arfu way arfu lai jong Matthias Bible komni ki breu baro obong hanga atrai trau ban let hapo ka hima ki beneng reuta ki nyebele ka manuk pa jongau ba beneng shibon kini ong nga haga taga sngi atrai ngim shim laila ba ka kerteng jongme nangta ngim shim labe na gi ka kerteng jongme nangta ngim shim lale ki kamba ka kerteng jongme onda kumta ngarungan kren ngalaningan ong persya ki ngam jula itu e fi khelino nga phi gi bajutrai ba man haba utrai wa ngam ju itu kamot don kertang haga kitab jong jingim kadai ka basngo shir khai ba kine ki brio ki ba yalap ek aktion jong oblay ki ba duwai na marjong ki way ki sha be nak mat jong utrai jisu kapor kam sha yangi bangine kran thik te gane namarlon shibon ki ai ke hangni bangidan kam song tho rega bang shudan banong hangni de tangane kala ban lam kine ki brio ki dai ki ba ki kala ban lam kine ki dai ki ba kiba da kala ka bamot shisha ki singi bamen shua jangki rekat ba kinang ya ka jing sorong kanang yo ka jing sorong kanang yo eki bara ba kile ai kile na marka buram la jong da ba kile ai kile na marka ka do nor ka bakandang kile ai ki don ba ka kata ka man sim ban kiyo shajrong ban mo hakata ka rukom ngan on sisen ngam la ban kran shibon ki ai na marjong kini ndai ni so thu ba ba kile ai wat na mar ki yalap ek aktion jong blai ro kan ban ublai ukhlem som so bha dei hang ne banga si smo thu ya ka ai ba pol ong ka shiti ka ban ning kong jong usigi koren kalang ba khandai de khat bar pun nyaw ba ong ngaring mrau gani ka do janga ba yo andang la yalap ek we nga jalong ba sha ai yala de yala ni sha kan ta yala de marga taga dawo ne fine por kine na ka pani fine por kile ekpan utra kya ngim shimla yala ba kerteng jome ngim duai gi bapang ngim be gi so ga kerteng jom utra ng khelen no na ngam ju itu efi paralok kadai ga ba e ba so shir khai ba gani mar taga daw tingin don ga do not ka ba be tingin shakri utra ga do not ka ba khot ke jing thu ga ba khot ha ga jing im jingi ngan oi sin nganam la ban kran shibon ki ak hangne mar ki don ki shibon ki ak kibangi don kam man snow thu ang nen re ka por kam sha tang ba fin snow thu ba daga ne ga banga pule na ne ka mot la ban panda me ga kertang na ga kitab jong ga jingim la dangi phailan dat na yo try la dangi e no yo steng lanti wala daking ni e ko mangi shakri yo oblay la da ka do no jingi kam dai shu ka ba khoi kala da pun ban ga jing sarong kala da pun ban shibon ki ai ha ga jingim jingi nga ka ban fin por try banging issue blay banging shakri de blay ba khoi wang ya ga jing khoi kan police say sen ga tu ga kitab jing pal nong balai de khat basan try wang kom no ta ba job an pen kop kom tali ga jan kop bali bat an pendam bat ngan om pendam da lele ga kerteng jing una ga kitab jing ga jingim utray ong ngan om pendam da lele haba wang ngan om pendam kamot la ban pendam ngan fi so tu ne ga khat bible haba wang ngan om pendam kamot kalong ga bala ban pendam bala dangi ino shitang lanti utray bala dangi fai dia no wala dangi i kumbang ile menle i kumbang i shakri blain relada hapo jingi la don kabangi kwa buram ngi don shibun ki jing perkhat ki bas niu ki bas ngi shula ngi shu tap yala de
shu iru blay tang na jrong nga kwa ban fini ka por paralak laban weng na kitab jang ka jingim khadu yo ai nga nong kumni namarga ta da tu in shekri trade ga do no jingi baro tungin pe baga jingi de jingi man ka por man ka sin ga jingim jingi tungin check tungin pe ba kham tam ga jing sarong tungin pe ba kham tam ga malade ga jing sola ga jing sonang ga jing snow jingi bayo ni shekri utrai daga jingmut tang na ga jingmut breu jingi bayo utrai udu buram na ga jingim jingi namar ka long ga bala ban penda me ga kerteng na ga kitab jang ga jingim ndai paralok adang ya de ga dono jing snow ret adang ya de ga dono ga ba khoi de ga dono ga ba shapting blai shisha ni shekri utrai de ga dono jingi baro ke bangile baro ba utrai ni olo de ga buram ngangai pat ngatip ba utrai onom penda me ga kerteng jongi da lai na ga kitab jang ga jingim plain kur khuifi don ga kitab jang ga jingim hapneng ka register jang ka peneng ka kot tho kerteng jang ka peneng pa tang ki badan kerteng hangta kin yo ye ga jing penem amar ga ta ga daw ai ba kan ga tian kan yarap ye fi plain kur khuifi ka bang don ban ong menta ka dei khat de wa ye dei pe yala de ka jing dei jang fi ba utrai sngo tho ba fi dan ne u jisu kres ga don no jang fi ba la kha par fi im ga jing kristan ka ba shisha na ban ngat ong sa chi sen lada am tho kerteng yanga ha ka kerteng ha ka balang ga banga nga don ngan shi ong no kumta men to yu la dangam don kerteng ha ka kitab jang ka jingyam ka tar ka nang kum ju ifi ka long kum ju ya baroi plain kur ku ifi hallelujah amen drive e nga duai ko pa ba ko nga duai ai ba gani ka tien ka mga kran wat ka long tangkan dia try kan ker hui ki kan pen khi ga don wat jingi bakin pe shala de try be age laki don nem ga jingi de ga biang pat me try aplinga try bakin pe ga ta borobor ablay be age bakin da tikna ga men sim jingi ba men sim bo kho jong me try uda ai ka sakhi ka ba paka ga don wat jingi baki de ki jong me try namar me la sil spy ki ablay a trying a duai ga ne ga don wat ka jonga baro ablay be age amen but amen